jingthe jung lapa ubejur kalapai hadu uput baka jingdon ki bedu ya ka jingim kalakot sya ka arphongon naka daw ka jingtwa khyndew ka belajar keleng ki benta jong ka miring ba Darjeeling Hills ha West Bengal ha kani ka sniu blay ha kani ka jingjal ong ba bon tili ki ïing kila shah rong bat bon tili ba ki surang kali ki bela julor lun ka bela pelong ya bon tili ki shnang ban sakun lun ka lit ka wan tang ka tala ong ru ba ki den bon ba ki nong jingo kai perthei ki badang sakun nakadaw ka jingtwa khyndew kat kum ki khubor na ka NDRF bat ki board district la ong ru ba ki la yo pryang ye ki jingtep na keleng ki jaka kenthup nadu kathan sarsali jasbirgaon mirik basti dhargaon michi nagrakata pat benta jong ka mirik ling da ka bakam ba ka jingdu ka jingim ki briu kala jurbha na ka liang menteri ka North Bengal Development udayan kuha uloong ba ka jinglong jingman ka dei ka bla jurbha ki khubor na ka NDRF pan ki loong ba ki la don kumba khat wengut ki briu ki bala khlat tang ha ka than miring ka badei ka than ka ba shak ta jur ha ka te ka jingtwa khyndew bat riungut pan ki bala mensa ayo ban plat shushu le thuru bahadar Darjeeling pan kila don nyongut ki briu ki bala khlat bat ki jingwat ki briu ki baja ka dangyai peteng da ka jingetrei lang bat ki pulet kumju ki board district bat ki disaster response team alor kani ka jingjana ka liang ka menteri rang ba ka Darjeeling kala penmana bakan ai ya ka bailut san sha ki tu kilanon ki bangat hakate ka jingja bas ngosi kala ongru bahkan selit panjingwa ya ki teigi jaka haga nru terek mentau penai nakaliang menteri rang bado kari Narendra Modi ulapha ka jingsngulam shakilanan ki bakendo ya ka te ka jingja bat ong baka sarkar ka pet ngor ya ka jinglong jingman ya ka te ka jingja